Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapi ki scheme baper kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 road assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Ketenat Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar Jylla. Kelap pedang buram ya ka kunhun ya lekai football jong ka ni ka Jylla. Ki balawan ra ya ka nam ka buram. Hadin bakilayo ra ya ka nam la do. Ha ka lumpung ya lekai football under 18 boys. Da ka bapelim no da argo la not persha ya ka Punjab ha ka Khelo India Youth Games aracar arpusau ka balalong ha Chennai. La sedang pedang buram yaki na du na Maulai na jan banalari World Cup bat ya ling ba ka surok petrol pump ter shamis ketrian bat wan phai biang DC office bat ya ling ba ka nan polok bat hiar pat shayau polo bat penkut pan ya ka jingya lenti hamaran ya lekai football ka MFA Hapulu. Kumbakat prangut ki ba Jylla ki badai na ka Jylla Assam ki batmu banwan bantri bela sngi shakani ka Jylla Meghalaya kila syabat hagi dekat jongka Seng Hito Shillong City ha surok VIP Road ha ka Shnong maupun ro Umshing. U present ka Seng u samla ban pentingan langs imli u beri presiden jongka Seng ha ka jengakran berkabati CTV lai thu ba kini ki ba Jylla kilawan na kilai tadi ki kali private baru ong ba kini ki ba Jylla kim dan satya watang ka labor license ka epic card ni kinu ki kot ban pensisha hendrai light no tang away bat arngut ki balapen I ya ki adhar kan. Neutral Border Disputes Redressal Forum hak shitarik Rymphang arja apusau kala ban IT dakador khas hau menteri rang ba ka Jylla u kontrak kongkal sangma bat bandawa ya ka Sarkar Meghalaya baka dei bandawa ya ka Sarkar Assam baka Pyrthei biang ya ka Block 1 shaka Jylla Meghalaya. Chairman jong ka forum uba chadami sungo hak jingakran bekila pathai Khubor ulaong ba ka Sarkar Meghalaya kadiban persha ya ka notification jong usnem 6,000 khandai spa asan phuwei namar ba ka Sarkar Assam kala penmi bean ya ka ni ka notification klem na pelong ya ka jingpen singau pat ba da ka ba penhab ya ka nong phalut dollarship na ka Jawai Civil Subdivision bat penrung hapok United Kachar and Meeker Hills ka bahab hapok Jylla Assam Haka United Khasi and Jainteh District Council kabahap haka Jylla Meghalaya. Kasunjuk kirang bashnong ke Rybhoi District haka shitarik Rymphang arajar arpusau kila IT dakador khas Haus sembut Menteri Rang Bak Jylla uba Preston Tensong uba pet ya ketenat PWD routes na kebentar banshna ya ke surok Western Bypass. Ucaman jong kasunjuk uba banbuhai makado haka jingkren bakla pathai Khubor lai thu ba ka surok Western Bypass kadai ka surok ka ba penyaso naga shnong nongpo umden chasonapur ka ba ya lingba ya ka shnong yau maulong ba haka jokapor ka dikajaka ka balong yau haka jokapor lai thu ba ka senjuk ka terwa hakmat ka Sarkar ban penrung ya ka ketin bhoi haka Meghalaya anthem Menteri Rang Bak Jylla konrat kongkal sangma lapelat pat ba bat IT yaki kali kit nyut bala tip kum ka waste collection e-vehicles shiki block repair Kikali kibala pelat pat ba benta kasngi kilong hado arspa nyoteli kibala IT sheki block repair jong ka rilum khasi bat jaintia bat kum kani ka ju hi ka program ansa pelong harilum garu Menteri Rang Bak Jylla konrat kongkal sangma hadin bala yoi hakilat pathai Khubor halor ka jingkan randien no jong ka Seng HNLC halor ka jingakran yasung lapen pawi ki ju ki kendon ki ba ka Sarkar kalabu haki weiru ki Sengking atyar kumbabu ya ka HNLC Habai kram kala pathai Khubor u konrat kongkal sangma ulo ong ba ka Sarkar kala kentu yaki ba kindak mi bnia walada kindon ki jing namar ba kalong ka bakongsan ba don ka jingakran kumtaw la kentu yaki ban beteng biang ya ka jingakran yasung Kajing Syaweng no kalama Hanuman ha Mandya District ha Karnataka kala kelalong ka thmaktin ha pedeng ka Congress ka babat ya ka bor sinshar bat ka BJP kumchuru ki kinhun Seng na kanyam Hindu ka jingapin ibor menta klapur shikiwei pat ki district ru kinoyalam ka BJP kidawana ka Sarkar ba ka dei banweng no yakilama jirngam bat ki dur klur dur benai na ki jaka pat ba kumbalaweng ya kalama rongso jog Hanuman Kementeri Ketenat Pelatengka jongka Sarkar India kan Nirmala Sitharaman kelapen bena bahkan sedang no ia ke skim banbu daki solo hagi tenum yang beriu.
Lingba ka skim kalau ong ba manla kalong yeng kan light man siu biding kumba khatsan haduk khat pra hajar tingka hakashisnam. Kawai ka sim kabala sha set pra banai namar bala tharai sniu bakala bandai kabala penhe ka China banwan sintiat ha India. Henry mentala pelat no ya ka sim lingba ka jingtuklar jongka people for ethical treatment of animals. Kadi sim kadi kabala lap na jan pir pa ujeti ha chembur. Kidan artili kisati tama bagi kenja aluminium kibala pendai hagi thabenyang jongka. Bala labru ye kijing tho kibala suma bagi de kidak China. Ke Sarkar Uttar Pradesh kala penmi ya kijing penbena bagi MLA niki MP Barim kim dei shu ki VIP bat kinam la shu bandang le VIP yeladi. Kini kijing penbena kalong ba tang ki MLA bat ki MP ki barang don hakashuki jongki kumjuru ki chairperson jongki tanat ba per ki barang la ban le kum ki VIP. Kinong rap hakari Greece kitmu ban pelong da ka jingya khi ka bahe hakeleng kari Greece bandawa na ka sarkar ba ka deben pelat no ya ka pisa ka balamang man yarap eki namar ba kla du nong palat mental snam na ka da ko jing sha ling shop ha ka jing shlei bat ba ka jing du nong kala poi kum ba shi billion euro kamen shwa menteri rong ba jong ka Greece ulapen bena ba un a jing rap shipau hajar euro ya kinong ram henry hadu menta kidang yo tang ar hajar euro. Ka China ka karshan ya ka rajong ka International Court of Justice ka balapatha ya ka Israel ban sange ya ki kam penyap beriu ha Gaza. Laong ba ka jing karshan jo ka China ka deiru ba ka kwa ban pen ibor ya ka United States namar ba ka US ka don ha ka liang jo ka Israel. Ka China ka kwa ban yalong parlong menta bat kiri Middle East namar ba ki babun kiri Middle East kim skaltanat ya ka US. Presiden Barim ke United States Donald Trump ulak bandon hapadeng jing keduk pisah hak election president ke bansa Longshan mentau snam. Trump ulak pelut buan pelak ke pisah hak kepor boleh yalap keleng na ke benta ban yok long kum ukurtong ka seng Republican namar buan ki bakwa ban yakun na ke seng Republican. Nalor katau Trump ulak ban pelut ru buan ba ke pisah hak jing yakun mukadma. Kadbau Presiden Joe Biden pan unang buon kapisa na kabenta banyalap election namar ba hapok kaseng Demokrat amdan banyakun persya yau bat umdan kamen pelut AA banyo ya ketiket na kaseng Demokrat. Menteri rong ba ado jongkari Israel Benjamin Netanyahu laong ba ke Israel kanam sange satya ya kathma ha Gaza bat kishipai ke Israel kin yaidon bet ha Gaza ban kthong ya kileno Hamas. Ulakren yang kini hadin ba kilami kila Pyrthei Khubor ba ke Israel ka don jingtmu ban sange no ya ka thama persya ya ki Hamas. Ulong ba ha ka juk por ka jinya kren kadang ya na ka benta ban pelait ya ki basha ra bor. Hende ka jinya kren kan dei da ka wei pat kalenti amban sange ya ka thama. Ka Israel ka keno ba ka United Nations Relief and Work Agency for Palestine Refugees in Near East. Kadai ka kenhun ka belasya penyan haki Hamas. Berkakwa bade ban wanra bujli da ka wei pat katnat rekam haka jaka jongka UNRWA. Ka Israel la penmi ru ya ka kai phot ban penshisha ya ka jingdon kitilang jongkinong tre ka UNRWA bat ki Hamas. Kadba ka United Nation pan kadang pha tokit benya halo kani ka jingkano. Kishipa Amerika kila kam bakla yo ban set Pyrthei ya unamding jongkile no Houthi ha Yemen. Uday unamding ubaki Houthi kila penkrep ban set yakiding sun jongka US. Kila kamru ba kila yo ban set Pyrthei yaki drone jongka Iran ha Gulf of Aden kibatmu ban hiarthma yaki jahat jongka US. Uhe saipan jongka ri Malaysia Sultan Ibrahim ula syajid ban longkum usim jongka Malaysia. Usim undairu uklidu jongka ri bat undairu uklidu jongka tanat shipai bat unbat yaka kerdan Commander in Chief. Sultan Ibrahim berkayang kesem jong u dan yaka jingdan jing em ka bahadu $1.9 billion bakan thup yaka jaka ha Singapore bat kidan ru i company bapher. Sultan Ibrahim ubadan mentah ru pesan senam kerta labam smai haka sengi balang jong kata yau haka jingalang ka bahe ka balalong hanong ba Kuala Lumpur. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentah sengi Khublai.